jingking nar ka badon hakawa mentru ka balatay na do ki por jong ki pareng house nem chijar kandai spa kanyo kala chakri menta kanjo chi spa news nem kane ka jingking menta kala don hapedeng ka jingjot rathai bat ka bala sha le ben la bon bon snem hakitanat sarkar badai pej ka jinglong jingman jong kane ka jingking kala wanra ka jingbenyo na kaliang ki nonglej nongwan ki badang pendon kam nya ka hado kine kisngi kane ka jingking ka don hapo pot usam jong ka dor bar shnong ki musniang jawai haki por hendaya kane ka jingking la pendon kam ban lej jinglej daki kulai bat ki kali kulai na rilom jaintia shado sejaintia pur kabala hamanta shpo kari Bangladesh hado mentaru ya kane ka jingking dang pendon kam daki nongsong snong ka snong mustem moplang bat ki wei haba ki wan shanong ba jawai man la kasngi ki pendon kam yaka daki nonglej khwai banjam sa siliang kawa mentdu bat ki nonglej shongkai pengat namar don shibun ki jaka ba itnat bat ki jaka bam khana bat ki thwei ban sum nakliang ka shnong ki musniang lengba wahe shnong uma ari dawni lamari ulong ba kum ki nong pendon kam yakani ka jingking i kentu yaki bor badai pej ban maramot no yaka namar kumbalong menta kani ka jingking kalabo yaka jingma khamtami kenthei kena badru khamtam ula kentu yaka sarkar banbo ki jingma ham yaki bapenjot batto yaki nar jong kani ka jingking sho uma lamari ula kenturu yaki nonglej nongwan kai shakani ka jaka ba kimdai ban berat pathar yaki nyut kiner bat yaki plastik sharot jong kawa mentdu uma lamari ula ongru kum kini ki jingtei ki balatei na do ki por phareng kalong kawai na ki jingtei basa nam hapo ka shnong ka thau bat ka than hi baro kawai kabala ban khring yaki nongwan jungo kai perthei yu pla yu por yung u yo wan na ni ka thau ko khut i ka king na ko da em ko wa mentdu ko luti go lai sinong mustem sinong muplang ko video wan ki sinong ku em margen sini te ka ni king na to ka king ko raman paunam ha ko sna ki na do ipor sarkar pareng ka do yo ki jing tho jing tar ku rim baja to ini ki king do wai ka house nen har knis pa kan nya te ka mati bi to ka king ko rim ha wei wa ko ne ka mu ba yi ki wasa ko chong kamtam ni ka sinong kimus yang i hawa yo ki bru ki wala ki wan yang ba yang ni king ka kisni ki por ki dap hos ke kat ni ki bru ki ni ki wa sa sini ki than mustem kini ki than muflang kan ni ki por ki bru nem kam ki motor de katel ki bru ki rep ko riang ki bru ki wa dang ki bala dang lai bala si joy won se ni champion to ki penam kam gi ni ga ke yo lai long ba se siliang yang ni ka wa mtru yo le yu lai wan ni le yu semjing e wa lai ti ho ni ke ni wa ka mtru te kerpari kam ga be sarkar ngi go pa yu go pero ni ke markat le wa ker pero go wa ne go mir go bha bo gina knang la ju per man go wa ye ne cipta go dang sa ibo rin gina ye nga yo ong par joro ya ga besar kar go yarap ko ne benta yang ni ke